Lada ngi duwai katno katno, lada ngi ïaroh katno katno, lada ngi rwai katno katno, lada ngi dang arsap, kam da jingmyntoi ei ruh. Ba dei na kata ka daw ba ka Baibl kan sa ong shibun la khot khyndiat la jied, bad ym baroh kiban ong, A Trai, A Trai, kiban ïoh leit sha ka hima ka jong U Blei. Hynrei tang kita kiba leh ïa ka mon ka jong u, tang kita kiban ïoh leit sha ka hima ka jong u sha bneng. Kumno te ngin mane ïa U Blei ha ka jingim jong nga bad phi? Ngin buh jingkylli bad ngin jubab hi da lade shimet shimet. Ym don mano mano ba pynbor ïa nga bad ïa phi ban mane ïa U Blei. La ngi mane arsap, la ngi mane naduh ka dohnud, ym don. Hynrei U Jisu u shu khot, ïeit, to bud ïa nga. Bad lada phi ïeit ïa nga, sumar ïa ki hukum jong nga, tang kumta U Jisu u ong. Te ngin pyrkhat hi ma nga bad ma phi shimet shimet kumno ngin mane ïa U Blei. Kaban bud nangta ka long kaei kane ka jingarsap bad kumno ban pynjah ïa kane ka jingarsap ban weng na ka dohnud ka jong nga bad phi. Ban long Khristan shisha ngi dei ban mad ïa ka bor jong ka gospel. Kan ym kut ba ngin shu mane, kan ym kut ba ngin ym long kiba khuid lada ngin ym ïoh ban mad ïa ka bor jong ka. Ngin ym lah bad ngin ym tip kumno ban mane ïa U Blei, ban pynsngewbha ïa U Blei lada ngin ym mad ïa ka bor ka jong ka. Ngin ym mad da lade ka jingim ka jong ngi.